Kum shi bynta ban sngewthuh halor ka jingkwah jong ki paidbah baroh kiba shong ha ki khappud ha ka thaiñ Kyrshai, na ka liang ka seng Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Ri Muliang Circle, ka la pynlong ïa ka jingïakynduh lang bad ki paidbah ka shnong Umthli, kawei na ki shnong Garo ha khappud, ban ïakren halor katei ka mat ïapynbeit pud. Katei ka jingïalang la ïoh ban pynlong hapoh ka ïing dorbar jong ka shnong Umthli, ha kaba ki nongïalam shnong ryngkat ki paidbah nongshong shnong ki la poi sha katei ka jingïalang, kaba ki la ïoh ban ïakren sani bha halor ka jingsahteng jong ka jingthmu ïapynbeit pud da ki ar sorkar na ka bynta ka Langpih Sector. U Bah Serbilin Lyngdoh, President ka FKJGP, haba ïakren bad u nongthoh khubor hadien katei ka jingïalang, u la ong ba katkum ka jingïakren ha katei ka jingïalang la sngewthuh shai ba ym tang ki paidbah ka shnong Umthli, hynrei kumba 20 tylli ki shnong Garo kiba don ha katei ka thaiñ ki kwah beit ban neh sha Meghalaya ha ka jingïapynbeit pud. U la ong ruh ba na ka liang jong ka seng ka dawa na ki ar sorkar ba kim dei shuh ban nang pynslem ban pynbeit ïa u pud, namar katba nang slem ki jingeh ruh ki nang mih, bad la ïohi ruh lyngba ki dak ki shin ka jingshah thombor ki briew khappud ka dang ïai jia. Na ka liang jong ngi ka FKJGP ha kane ka sngi, hadien ba ngi la don ka jingïakynduh lang ryngkat ki nongshong shnong jong kane ka shnong hangne ha Umthli, ngi la ïakren shibun kiei kiei bad ka mat kaba ngi ju pynleit jingmut kaba ïadei bad ka mat border. Te ngi sngewthuh ba na ka liang jong ki paidbah nongshong shnong hangne, kumba ki la ju pynpaw ba ki ruh ki kwah ban sah sha Meghalaya, lada ki ar sorkar ka Meghalaya bad Assam ki shim ïa ka sienjam ban pynbeit noh ïa u pud u sam. Te na ka liang jong ngi ka seng ruh, ka jingdon jong ngi hangne ka sngi hangne ka dei halor kata kajuh ka phang ba ngi la ïai dawa ba ki para nongshong shnong jong ngi ha kane ka thaiñ, ki Khasi bad ki Garo, ngi dei ban sah, ngi dei ban hap ha Meghalaya ha kane ka jingïapynbeit pud. Ta ka dei ka mat kaba ngi la ïoh ban ïakren ha kane ka sngi bad ka jingdawa ka jong ngi ka long ba ym dei shuh ban nang pynslem ïa kane ka mat ïapynbeit pud. Namar katba nang pynslem ki nang bun ki jingeh ki ban mih ruh. Ka jingeh jong ki paidbah na ka por sha ka por, ka jingshah lehbeiñ, ka jingshah ibeiñ ha ki briew jong ka Assam khamtam, ka jingshah pynbor ban leh ïa kiei kiei ki jong ka Assam, ka la pynlong ïa ki paidbah jong ngi ba kin sheptieng, ba kin ïakynduh jingeh. Te ka mat kaba ngi ïoh ban ïakren bad ka sur ka jong ngi ka long ba dei ban pyndep noh ïa kane ka mat pynbeit pud, khnang ba kan pynlong noh ïa ngi ki paidbah nongshong shnong ba ngin suk ngin saiñ ha ki liang baroh. Te kane ka dong ka thaiñ ka don kumba 20, 20 tam ki shnong kiba dei ki nongshong shnong kiba bun ki dei ki Garo. Te baroh kine ki shnong kiba don ha kane ka thaiñ ki kwah ban hap ha Meghalaya ha kane ka jingïapynbeit pud. Te namar kata ngi dawa bad ngi kyrpad ïa ki ar sorkar ba kin sngap ïa ka sur jong ki nongshong shnong. Kumba nga ong ba baroh kine ki 20, 20 tam ki shnong kim kwah ba kin hap sha Assam, hynrei ki kwah ban hap sha Meghalaya.